jong ki samla puli ka St Anthony's College na ka fourth semester klalik bu jing tho shaw principal jong ka college man pin pau ya ka jing persha ka jong ki ya ka ra jong ka college man pha phong uniform ya barok ki samla puli ki ba puli ha ka di ka college la senran lang ya ki di samla puli da ki nong yalam jong ka North Eastern Hill University Students Union la pensyai ba kadaw ba kim tre ban phong uniform ka dei namar ba kim sngau yo pisa ban thiet uniform ba la da ki thiet ro kan chu sap ai no namar ba ka por puli jong ki ka sa satang shi snam tam Klai thu ba principal ula jubab yaki ba u hab ban shong Jylla lang shwa ba ki bor ba halor ban perkhat halo kani ka kam u MLA ka South Shillong constituency u ba san bor shulai u badai menta u chairman ka Meghalaya Tourism Development Corporation lapan pau ya ka jingkmen ka ba khra ban tip ba ka sarkar Jylla kan sapli pat ba ya ummat dur ba shiryeng jong utirat sings im hadhaka Bangladesh haba ajingkran bikla Pyrthei Khubor u ba san bor shulai lo ong Bana do snam arza khandai na do bo sha jit ko mu MLA rasdang mat penyeng ye ki durmon jaki laingot ki bay khon lai du jong ka Jylla Meghalaya bakam thom yo tirat sings im u kyang nang ba badu patu kan sangma haken chestries Shillong shu ba san bor shulai lai thu ba dei hau banai nai tum jong snam ar hazar ar pu ar hakaba ula sha penrung hapo ka kunhun menteri sarkar jong ka tanat lariti ula sedang yakade man penyeng ye ki mon Dur Bashir yang jangki langot kinong yakun lai duit ke Jylla Meghalaya State Central Library. Berhau juk hi usnam mula sedang bandan ki durmot Bashir yang jong utirat sings im ha Indian Embassy hadhaka Bangladesh. Kata ya boleh kemen hakasnong lo mau ba kabala pelong dak seng khasi Students Union lo mau ba unit kala poisyak bukun hakaski sejan gash photrik Rymphang arja apusau hakabau ba hamlet son doling unong ai but jong menteri rong ba ke Jylla ulalong ukongsan. U President Kasengki SU ba lambok Starwell Marngar rolong sumbut kongsan. Haka juga pola senran lang daw rang ba asnong lo mau ba u ba Everest thank you lamber ki wei kinram kilandan kumju kinong snong. Kakasi Students Union wa Jantia Circle haka khat artrik Rymphang arja apusau kala ujor sha u sub divisional officer jong ka Amlaram Civil Subdivision. Halor ke jingle don board jong ki shipai BSF Langrut yau officer in charge jong Muktapur Veterinary Dispensary u Dr. Seibok Langbuam kabalaja hakasngi ublei ka khatwei trik Rymphang arhaza arpusau kat baw dang thmu ban nei khwai do kha hawa lakro ka sengala pha ru ya ka copy jing ujor show Deputy Commissioner jong ka West Jantia Hills uba BS Solia show chairperson jong ka Meghalaya Human Rights Commission Shau second in command BSF, but shau menteri ketenat kampo yang ke sarkar Jylla, uba Preston Tensong, bakin tuklar halo kani ke jingja, but ban pinshitom ya ki arngot ki shipai BSF ki badan kti, ban le thombor ya ka long yang jong u Dr. Buam. Ka Bharat Scouts and Guides jong ka East Khasi Hills District, kala pelong ya ka Mass Youth Engagement Program ka bajom. Ha ka bala pelong ya ka Scouts and Guides Adventure Camp, but kumjuru ya ka jingsha hikai. Nadu ka hinyau tarik, hadu ka khandai tarik ubnai Rymphang, ha ulum Erpengat, Maulendep Road, Rymphang District. Ki guides ki don kumba shispa sabu prangun kat baki scouts pat ki don kumba prapongwan ki badai na ki school beper ki balawan manishim bata hakan ka program bakun thop yakin riwut ki nong hikai na ka banta ka scout section ban riwut ki nong hikai na ka banta ka guide section ka jing thmu bakol san jong kan ka kam ka long ba kin yo ya ka jingsha a jing hikai kumjuru ya ka jing shampang hapan ki khna samla bat ru ban IMCM ya ki scouts and guides bakin pulut por than haki social media Hakasngi penkut uba ban sensyar lang nongkenri ubade tourist officer nongpo ulawan management hakani ka program ku mukongsan kajing senran lang da ka kong Amelia Square retired skate secretary ka Meghalaya Bharat Scouts and Guides kum kesembut kongsan Ketenat shipai BSF Meghalaya kalapha da kajing pensyai pat ba lengba kilat Pyrthei Khubor ha ka bayadei bat kajing sha le tok med jong u officer in charge ka Muktapur Veterinary Dispensary u Dr. Seibok Langbuam ha ki shipai Langrut BSF kabalaja ha kasngi ublei menta katayo Hau kerwa Khubor ketenat shipai BSF Meghalaya kalaong ba ha ka khatwei trik Rymphang arasa arpusau ha ka por kumba khat arala san minute no phaisngi ki shipai Langrut BSF ki ba appahara ha khaput Indo Bangladesh ha hawatila kila yoi ya wei ubriu ubrang thmu ban lechawa lakro kabadan markhab bat ka khapun Habagi shipai BSF kila pensange ban token ula penpau penban ya ka jingle meng da bakam ba udeu Dr. Veterinary Hakini ka por la ring video ru wat kishipai BSF ki barang dan haka kamram
Kakerwa kala peteng biang nak baong bawat hapedeng ke jengkerpa jong kisipai BSF penemring video hendrei uni obriu shimla sengap setia ya ke jengkerpan. Hadian kini uni Dr. Veterinary ralit no nak ni ke jaka bat berngam ru ya kisipai BSF ki barang don ha ka kamram. Hadian kat tu kini puar ulawan yalam sai kinong song snong bat kerkait ya kisipai BSF bat ring video ban penbut nam sniu ya kisipai. Nang ta kisipai BSF kiloong ba kajing kenok persya ya kisipai BSF ba ki berngam ban siat ban pelau lengkhu yu kedai ke basu thau bar kedai ke basu yalam bakla persya ya kisipai BSF. Kisipai BSF ki ba apahara ha khapun kila ajing ada ya ki pat ba ki basong ki basa ha kisnong khapun. Kum kini kajing kenok amtang ki pensniudur ya kajing terikam jong kisipai ki bateri shitam wat hapedeng kajing ki babun hendrei ka penmi ru ki jingja ki bamsong nia. Kajing kenok persya ikisipai BSF kadai ke basu jeler bat kabem dan nong rem hei ru laong syusyu ke kerwa. Haka bayadai bakni kajing ja haka laksing ublai ki officer USDO Civil Amlarem u Dr. Abhishek Saini. Ulalum jingalang haka balai dan lang u SDPO Amlarem Subdivision. U Dr. Saibok Lang Buam u SHOPS Muktapur bat kisipai BSF. Haka ni kajing lang lai keren sani haka bayadai bat kajingja kapala dam pala shimnya karai banya sukno hapedeng ki arliang mamla. UMLA jongka Amlarem constituency ba lakamen rumbui ubadai ru chief advisor jongka sarkar Meghalaya lokhat jingalang halor kani kajingja. Kesamajwadi parti kala penbena ba Jaya Bachchan u Alok Ranjan bat u Ramji Lal Suman kini ki kertong MP Rajya Sabha jongka na Uttar Pradesh. KSP kala penbena ba jiat ya Pyrthei ya udalit bat ya uritpat ban mikmat Rajya Sabha. Uramji Lal Suman udai bala mikmat sau sin kenthi kum MP jangka Firozabad ula longteng ru menteri ke sarkar pedeng. Kajaya Bachchan ru kadai kepala mikmat asau sin kenthi. Diki hajan hut kinong rab bat kambu naki kidai ki bana Punjab. Kila syak hang nanti hakaput jangka Haryana bat Punjab namar ba kitmu bandai tur Delhi. Ki pulit kila siat daki tiagas ban penpra ya kini kinong ram. Kesorkar kala khang nanti ya ki babun kilat bandrung sha nong ba Delhi kenang ba kinong rap kenem yo lat bantur sha Delhi ki pulit kala pendan kamru daki drone ban penham ik tiagas nasun kesorkar kala pha daki spa perton ki pulit bat ki sipai ban khanglan kenang ba kinong rap kenem la ban poi sha Delhi umentu dong ba barim jong ka Maharashtra ajuk cawan ula penyeso no yaladi bat kaseng BJP ucawan ula don mentah 26 kerta ula mi no na kaseng Kongres. Ucawan ulalong menteri baar samoy bat ulala banyakun ya ke election MP Rajya Sabha mentah ke kenti na kaseng BJP. Ucawan uladon ba kaseng Kongres sa South House nam kenti ndrei ula resign no na ka jinglong MLA jong u hakapor bau i no sendon ya kaseng Kongres. Kesorkar Delhi kala kentan ya ka jingkerpa jong kesorkar pedeng ban ajaka Habawana Stadium ban pelong ya ketika stadium kum ka patok ka bashipor ban set ya kinong rab ki basyakem. Menteri Sarkar ke Delhi Kailash Gelot ulaong ba ka jingdawa jong kinong rem kalong ka badon nong rem bar ki donru ya ka hok banyaki kumta kamlong ka badai ban syukem bet yaki ulong ru ba ka sarkar pedeng kadai ban khot ya keren yaki ban ya penbet yak jing jongki hendrei ka pan penban da ka jaka ban set yaki UMLA ka GDU lalai ujor da ka ejahar persya ya unong alam jong ka RGD bat la keno ba la thong pisa ya ushipok lur tingka ba unvut persya ya Nitish Kumar hapo ying darbar usudhan Shushekar ula ujor ejahar hakot wali police station hak ejahar ula ong ba kinong alam jong ka RGD kila phone ya u bat hak jeng kren phone kila terwa ba kin kloy ban siu hadu shipok lur tingka lanikin ai kat ba ukwa lada uvut persya ya Nitish Kumar haying darbar High Commissioner ke India sa Bangladesh Uprani Verma ulaong ba ke India menta kladai keri ke ba ka Bangladesh ka klanbha ban shalan mar baru ulaong ba ka kam khayi pateng hapedeng ke India bat ka Bangladesh kanang klan shushu nang ni shakman ula kren ya kani hakapor bapli ya ka kat khayi ha Sultanganj port ke ba penyeso ya ka Rajashi jongkari Bangladesh bat ka Murshidabad jongka India Umentu nong ba aduk keri Narendra Modi lo penpau ya ka jing sngau sarong ya kinong India ki basa hakiwei pat kiri namar ka jing shim khia jongki banwanra ya ka jing it ka bajan hapedeng ka India bat kiri ba pher ulong ba shen unsai kren bat kinong India ki basa shabari ha ka Hello Modi event Modi menta dan ha UAE keri ke badan kumbalai 0.1 million ngot tam kinong India bat waken turu yaki bakin wan banishim mentalang ha ka Alan Modi event ha Zayed Sports City
Unong seng ya ka PMLN Nawaz Sharif udang don ka jingkwa ban Longbiang kumu menteri rang badu jong ka Pakistan. Ka PMLN haduk mentaru kampatla ban penbena ya unong ya lam jong ka uban shimti ya ka kam menteri rang badu namar ba ka jingkran ban thau ya ka sarkar khlek khawlang kadang ya shat. Ki anwat gishipara katau Nawaz Sharif bat Ushebaz Sharif kini ki bah khamat naka seng PMLN ki ban yo ya ka syuki menteri rang badu. Tang hangni ka ayom telang kira dan haduk khatsan hajar ngot ki bri ki balayap United States naka da ko jingpang flu. Karkum gajing khen bala penmi da ka Centers for Disease Control and Prevention kalau ong ba ki dan kumba arpuar million ngot ki brio ki balayo ya ka jingpang flu arlak steng ki de ki papoi hospital. Umintu rang badu berim jong ka Thailand utaksin sinawatra udan mentah patok ulat jamin no namar bakarta jong u kam syashu bondang syong patong. Utaksin la sya ban lat jamin no mentahi katayo. Ya kini la pentip da menteri jong ka Tanat An ka Thailand. Menteri jong ka Tanat An ula ong bakarta jong taksin mentah kala kot sya ka nyop sau snem. Kidan kumba khandai spa lai phomut ki koidi ki baka sarkar kan pelat no namar bakarta jong ki kala palan ya ka nyop ho snem bat utaksin udai uwe na kita. Loong ba ladakin pelat no ya uru kan don kajing perking ba unlet syabari. Itu kilongi Khubor hakimat kimat mentaski. Khubor.